haka jingim jongi ki brio ladang idu ne Janai no iki bangi iye tengin sungsik tang. Bat kalong sisa kumta, Hynrei ngimde ban klat paha ka jingim jongi hapertai kalong kumnehi. Ka kertang jong ne khana ude Arwen. Kane ka jinga tu khana haka por bu Arwen urang lek kelas 12. Nadu dang sedang u Arwen tip pakata ka Jingieit kalong kumno bat dan jingmut ai ru em sepang ka Jingieit. Barok ki porlok jong u ki don la ka jong ka samla. Bat ki don ki porlok jong u ki besat pendam bahaya uman ka por. Bat u Arwen u yele ban kiara ki bat judom ki. U Arwen dan jingmut ai sepang ka Jingieit namar u ken ba ka Jingieit ka deka kam tan pas. Hynrei suki ki sengi kenang yai pat u Arwen lepas deka kelas 12. Pat rolek pule no saka wei pat ka jaka ban pandai beka graduate na ka benta ka jing pule jong u. Pat ha kata ka sengi ka deka sengi ka ba u Arwen u join ningkong ha ka jing pule graduate jong u. U Arwen kat no udap na ka jing kemen ha ka ne ka sengi. Ha ka ne ka sengi u Arwen lo yo jing hika ki batemai sudah. U Arwen kat ba udang ngat janti ula perkat marwai u pu samar ki de ha kata ka por. Bat ha kata ka por hi lo tengku bat ka wei ka kentai ka ba habri ubha. Bat ki kot jong kata ka kentai ki lahap samadan. U Arwen ula kret lut barok khoj bat u pech sa ya kata ka kentai namar ki khmat jong ka ki kring bahaya u bat ka surkran majam jajai jong ka kat no ki penom ya kat lut jong u Arwen. Bat u sengu tenat hatu kata hatu ba usu pech sa ya ka. Ka kentai ka laong. Hello, shano pi perkat. Khar ki tu ki kot jong nga bat uru ula tam ki kot jong ka bu laong sorry. Bat ka kentai ka lek no asya kelas. U Arwen ru ula lek no asya kelas. Kasin bandingkong baha kata ka por ka mensim jong u Arwen ka kentai namar kata ka kentai. U Arwen ula perkat bet ya kata ka kentai borok si sengi. U Arwen ula kwa banya kendu hir ya kata ka kentai sai sin pat. Bat ha kata ka por ka kentai bat lagi parlok kila wan bat gede kan artat. U Arwen ru ha kata ka por ula mut penkran ya kata ka kentai Hynrei nut bat ula syok Jingieit marwai ya ka. Keha kwe kasi kat ba u Arwen undang mi nila ying ban lecha kelas ula yo ibiang ya kata ka kentai bula be ya kana dinadin bat ula ong ya ka hai. Kane ka kentai ru kala ong u Arwen hai. U Arwen ula yo banyakan sipang bat ka bat kam sipang kila poy sa kelas bat kila lech halagi jong ki kelas. Hynrei suki ka jingyalang porlok jong ka bat u Arwen kala long sa ka Jingieit samla. Ka jingyade jong kine bro arngut kala ya chadu arsnem. Kentai kala ong u Arwen baha usnem ban wante yangin ya to no. Ka kentai kala ong biang bangan sa ya to no hayeng. Bat u Arwen ru ula lech pai hayeng daga jing kemen. Te enda ka kentai kala lech hayeng kala ya to sapang u Arwen. Hynrei marsun yo sengaw ya ka jing ya to jong ka sapang jong u Arwen. Hayeng jong ka kimsha. Kila kang sendan ya ka ban lech ya kendu ya u bat kila ong bakade ban ya khat no bat u. Bat kentai kala ong bangamla ban klem ma u Hynrei ki bahayeng jong ka kimsha skor. Ki bahayeng kimsha shu ya ka wat bakan lech sa kelas ru. Ka mobile phone kila keni no. U Arwen nga persyang ban phone ya ka Hynrei ka phone jong ka switch off. Dap arsing u Arwen ula ting bahayo jia kumno ya ka. Bat u Arwen ula lech wat hayeng jong ka. U Arwen ula keli sepang jong ka ya ka kemi Hynrei ka kemi jong ka kala ong bakam don hayeng. Ka lech sakai hayeng jong ki mekha. Hynrei ka jing sisa kata ka kentai ka don hayeng. U Arwen ula lech pai sa hayeng bat ka snosi ki umat jong u ki jaw namar u iit pai ya ka. Dap kum baka tu ka nesngi ki bahayeng jong ka kila penya to no ya ka bat da uwei pat u brio. Te enda dap sisnem ka kentai kila to da ka siti ya u Arwen. Bat kala ya tulot iki daw baro ha u. Hynrei ka por kala dir. U Arwen masunyo ek siti ula pule bat ula yam snosi ki mubiit namar u iit bahaya ka. Bat ula ong si kentien bangamla ban klem mapi bat ula kelon krop hamadan. Kamdei ka basuk ban yo ya ka Jingieit. Tang kita ki ba bhabok ki ba yo ya ka Jingieit da ka basuk. Hynrei bunsin ki Jingieit kini kenduk baik. Ada episode tenat, so ba like, share, ba subscribe ke channel. Pisau tenat kena ka Jingieit tu kana, sa komen.